ngapde sobai piki parlok ki standard ban page ya ka video ha ka channel snap kumno ong uni orang lekai pedang jongka klub Atletico Madrid Axel Witsel yakito ki players ki bala ialehkai sha Saudi Arabia bat China Axel Witsel udai orang lekai pedang jongka klub Atletico Madrid loong yakito ki orang lekai ki bala ban ialehkai sha China bat Saudi Arabia ki dei tangna ka ka pisa om nakamta ka sport haba ukuran lingba ka sport fest Witsel loong bro nangi ngidon la ka jong kalenti ngamong bakalong ka basniu ban mino na Saudi Arabia ngalalai sha China ha ka porng badang don arput news nem karta ngalale ba nakam ta jonga kalong tang ka life experience shushu Witsel lop teng da ka buong hoi nga song tu shai ni lek hangne tang nakam ta ka pisa ngim shom la yo ban kren yaki kam jong ki sport kane kalong ka jing sha ukarasko lale yakata ha ka bolu kundu harangkat badnga penkut Witsel lingba ha ka sport fest haba pai show Axel Witsel house nem arjar khan nyau lalai yaso shaka club nari China ka Tianjin Quanjian naka club Zenit Saint Petersburg hakabol yo ialehkai hadu laipun riut liki jinglekai nakam taka club Tianjin haka Chinese Super League hashwa bun lek pai beng shaka club nar Europe husnem arjar katpra kata shaka club Borussia Dortmund bat haka nyau tarik ubnai Julai jong snem arjar arpuar Axel Witsel ulalai jong nesono ialade shaka we ka club jong ka La Liga ka Atletico Madrid te parlok atom munjur nem yakne ke jingong jong Axel Witsel yakito kir ialehkai kibalai ban ialehkai shaka club na Saudi Arabia bat kumju shaka club jong kari China te parlok tang kini ki kubor ngangai ba pila sangutu ngin sai kendu hakwai pat ka video kublai shibun